Ini kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jingya keren. Markmat bat ki kirtong. Hakani kapor pat ngadan bat kertong jongka HSPDP na po Mosram constituency iba starving pada kasih. Apli yang sobat iba star sekali ka program jungi kejingkan markmat bat ki kertong. Dah hakani ko star PP day briu bla jele ika election MLA. Makani ka sien ka ba nengkong ban fin yakun ni ka MDC. Nakano ka daw ba star pi kwa wan yele ik MDC. Kublai bon yang nega jengkot jampi yang nega studio jampi bamtasi ka MDC election hina du mensuang la depong la ngampat kenjo Jakarta kawasan Fosnem hingga melak banyale MDC anda ye KMLA ngala jele nang por marpi ka MLA ke perna ka MDC election ka MLA kidon ki rule kidon ki an bala nam taki MLA kala kran syai nam taka jela ke ni hak menteri kam hapok ka katkum kat belabu hapok ka state list bat ka concurrent list kat ba ka diskonsil pat kadai ke benta ka bakrau kadon la ka jong ka benta ka bakrau namar ka diskonsil ka kam katkum ka krengit ka bandriu kata ka schedule ka diskonsil kadai ka ta ka nori ka nong da ya kritik dustur Teknik snem bro kata ngas ngeu ba kani kam MDC ka khiat han yang te ngampat la ban kot bor ban perkhat ngam syam la yale ya kata ka MDC marbun hi klo yang balai mel ashwa ka barit nganda pikran kum ta kamut kla bakla kam dei ka barit ka MDC ka MLA sin ba pi don ga jingna instan kamut kam da don e ka jingi ado kata kat ba ka MDC pat kedai berkriti gustur, yang ki it ki hima, kisnong ki thau. Te dena kata kadau, ba ngasong, ladang empat yau ke jumut berkat, ladang empat stru bahai, nganomla banyale MDC. Hendak mentah, ngasim yang nerai, agak mensim ke bakia, banyale MDC, namar ba ngasutu, ba ke MDC kedai kam banyatei berhima kisima kisnong ki thau, ban penek pensa kriti gustur. Kaba kum gejat benriu khasi nidon kiba ulong shwa man shwa ulabu dena ta kadau ba ka parti HSPP hi kadon ngani kentin phira nudu basdang abala seng ya ka house nam ka next pa ru pupra ban penne ban yada ban penba Hai bastar kumwe naki nang thok khobor ma wala da miok bandrung kum MDC rai te ku disungsil la rung la mi tingi sotu ba phir pi sotu ba bla no to khobor bla kham marang ba le kum no gi tre kam hang te ke gi jing i jong phi ba star kar kom tre kam hang te kum ba kalong akini gi snem post snem gi bla lino pi nadu usnam kendai po sau bangadon hane kam so khobor ngala lej ban report yaki khobor yang king dorba jong ke hasil atau most konsil hadu usnam hajar pusau kador bar ke barlolong hak kendai tarik udah sembar hajar pusau to ke ai ke ba ngai hadis konsil hi ngidon kam yaki briu ke ba suntu ba yaki it ki hima ka khenkur ka khenka kasensyar ka khada namarpi hadu mentahi nagi san pusau tuli gi hima ki bahap apo jong ka HDC tang arpo artli ki belala bandon yang kita ki ai wala ka snem nglaya ya mentan nyu po arsnem dai sautli oi dang shen ki belapas badang don silenti menta ban sulat ban yo aju menjur ki badang sa ki hima kedang don sa arpo pratli te kadai kamram jong ki MDC kadai ke kamram jong ki diskonsil ban betil lenti ya kini ki hima umdai ban i ha ki hima ki sa ha lengo lada ka diskonsil kam betil lenti ki te ka jingi jong a kini snem borok kata balai ka sakut kalong ba ka diskonsil kam syam la betil lenti ki hima te ngasngau ba kadai ke benta jong diskonsil umdai ban sui ki hima umto ngade ban betul nanti ba
baru ki hima ki de bandon no ela jong ka an nang ba kasen syar ka khadar ki nyat be namar klem don ki rule ki an kalau ka ba yo no sen syar usim usardar ne wahada dar bon penyat ja ke it ki hima ki ai ba star ki hakajing i jong phi ki an nan ki ba kham don kam karke ban ra ante po district council kumba ya kini ka juk ko mentar pingi de ban su syaya kan legislation but codification hadis council kam don ya kata ka ain kemanong nalan ya kata ka board legislation kami hadis council ka don ya kata ka ain ka board codification ka benta jo hadis council kelomban bu renti ya ki rule ki riti ki dustur ka komle rukoman ban pen kelaannya ki umdai ban thau thumai kadai kata kajing phe te hadu mentahi ki babon ki benta ki bakum ka jat ben riu khasi ngibut ngile ngimpat la itu ya ki da ai pi hoj kan ni ka shongkha shongman lada pilej yo balong Kristen kibut da ka Kristen maricha da pilej ignem Hindu kidon laga jongai but da pilej yo Muslim udon laga jongai ki paradok prasnam jungi badang bat ya ganiam tenrai sutenat ba haus nam ar hajar san hakapor jong ba hslah bam kwai hadar ublei lawan ra ya ka ain ba kindon ki marriage officer na seng khasi ban ai ya ka senot bat kila ban penia tho ti kine ki de benta ki bagi diskonsil kale bat kinang don bon ki ai ki ba ngi hab banang pej ba kumno ban pan bha ya ka ki bangila don ndai ban thau thumai na du bas dang hi ka jingmut jang diskonsil da pipej kalau man pene ban pen bha bat kum ka jat ban riu ngi hab ban yada dekat kum ka jinglong hakini ki sngi i ba ka sanjor ba ka rukam bat riti jungi ka jat ben riu ka ni le lai luet shu nong le ni le lai lan kum ha ka sim jat de ba star kila bun mata ki ba sim jat nuk par te ka ai ka ban jia ba de long la da ka dis sil kam ka shu ngap ki shu pet ya ka ni ka ai lai luet e ki breu pi ka diskonsil kam shem la ngap ya kan ka benta ni don yo to ka lineage a kha khnai spa khnai po nhiều ka ba ka sim jat hi ka de ban long na ka yau be ka ba mot ka kmi hang ne de ba su thu shai ni klem sim jat na ka kan thai ni sim jat na ka kmi te kata kala don ha ka to ka an dei ka ba sa menta kalong ba ka diskonsil ka de ban pendon kam yo to ka an pada don mano ba le khla ya kata ka de ka benta jung diskonsil ban le ya ka ban kam la ka de ban ujor la ka de ban le no bentar nomor la dangi dang khenyi la de bangi de khun khasi gara ka sim jat ka de hi na ka yau be ka ba mot ka kmi mar ngala yo ben ya kran ba pen sngan we ni ki noyalam te bo dis council wang ba ni ka an ka sile ne cha ka silent halor ka jing aje ka ka kran betang ka jat kimi hoi kum ka jat ban riu ngi su thu shai ka dat ba ngim ju pho sniu ban sim no jat no ka la dang yong nau tau thaulang aktin khasi hi kyong thaulang ngim ju sim jat no thaulang ngi sim jat na ka yau be te ka an ru ka de ban snap man la ong ye phin do ne ka benta ju ka diskonsil ban thau an hai ban bu renti ya ka e ka bangila don ban penlong an kata ki codification te kani ka khasi lineage act khar khandai spa khandai ko nhiều kala akran shai ya kata ba ka jat ka khong ka de ban dei na ka kmi ndei na ka kan thei to ni phai ka diat spang ka sang HSPDP no basta ki ji akran na kini ki sngi ka ya no ba ka HSPDP ka de wala ka de ka sang bla rim tam ru
Dari kadai kaseng ke bansa keliap lama nak kini je keren bukan kita. Ya pi dan benang nak kalian Sofi lah kata kerja. Kentok ibu buan. Pi unong kunto un kunto. Hmm. Dari kaseng HSPP nadu basdang hadu menta kampat kelarong. Hmm. Dia men mau kata. Nadu usna menru popra. Sipau tarik ubanai ba sipau kar kena spa menru popra la seng ya parti HSPP. Hadu menta kampat kelarong. Andai kebasusi menong ba. Kita kiba job na ke parti HSPP ki shet kelai ke parti ba ki shet kelai hiro ka jaj benru. Manut benong ya kata. Ni hadu menta mau ai pi mene. Ngidang yang kenong rim. Ban penet. Ban yada bat ban penbah. Hot. Cuma fi ong tan mod. Haduk mentah dia kimpat dendau ki beri kaseng HSPDP. Dari kalami kerja keren pada ba kadai kaseng HSPDP kabdawai itu artikel lais paknya kuai. Kubla shibon pikiran yang ta ngiyok kalat berpensyai. Hmm. Tapi dah ini sengi kalami social media. Badai ke parti HSPDP ke badawai ke artikel lais paknya kuai kadai ke jingsia. Berkata kalong ba ke HSPDP hi kala haka artikel ke ba lai jong ke parti constitution ke krensyai. Baka parti HSP ke dawai ke artikel lais pak nyepui kalong tan undang layo ya ka khasi jantia state omdei hakan state mekhloi lene mekhlia ke bangidon menta katang di bania syai kala thor syai ha constitution jong ke parti bangi dawai ka artikel lais pak nyepui tang lada niyo ya ka jela khasi jantia state bar ka parti HSP ka yang scam hadu menta but da pikir mau nidang lej hero chadelhi ban yakhi apo jantar mentar rengkat berkeperlo jongi ki badena po karkhalan Darjeeling nangta ki bodolan ki bodo ki karbi ki demasau ta napo Manipur tripsa napo Tripura kidan kumba kendai teli ngamla ban jarlut hane kidan kendai teli kenhun hakawe kalama but ki badawa karolan na perlo jongi niat relang berki ki kinyo ela ka jong jela ngi nyo ela jong jela kene ka artikel 371 lais pa ni foi kalong tang ondang ila yo ya ka khasi jentia state ide banya syaya kata umdai bang sudawa to te kito ki baong ba de ka SSP ka dawa ya ta artikel lais pa ni foi wat keren kitang sidang siliang keren sidap keren pura ke balak to ka constitution jong ka parti Mut kebami bapa habar si ketur ke datang siteng kamde. sitang siliang na to nga ai khublai ba ki pli kene kalat bingyo ban pensyai Nang ta ba star hakini kisni ki lami bagi jingkran benyi ki seng relum. Dak baong ba ki partis din bos. Kamtam juga HSPDP le ha tu kapor ba ki don jitmu ya tau sarkar ki ja antena po yeng to don arut ke MLA ki bajab HSPDP tiglami ke jing kena ba bade gini den ka seng HSPDP ke ba kabom ailat ban tau sarkar ke seng relum. to fi ong seng rulum thau sarkar seng rulum to nga kwa ban pensyai kene fi baik hakne ar hajar ar pulai ka NPP ke job art kon rungut ke male ka UDP ke job khat arngut ki MLA ka Kongres ke job sangut ke male ka TMC ke job sangut ke male ka VPP ke job saungut ke male ka BJP PDF bat HSPP ki job tang mar arngut ke male bat arngut ke independen haking dorbar ban pungut ban thau sarkar pidon kamla puingut to hak to por ka Kongres ka don sangut ka TMC sangut long shipo to ka UDP khat arngut long arpo ar to ka VPP saungut long arpo nriu to ka PDF arngut long arpo pra to ka HSP arngut long laipo yaki arngut ki independen ngimla ban syania kami kan kentin bahwa badai ka parti HSP mat kasyat kelaban melak ban thau sengrulum to kan ai jing kanyong sengrulum UDP khat VPP sau long khan ring
PDF R pelangkat pra HSP R pelangkat no R po Luna katwing perangkat ke Kongres San TMC San pelangkat no Laipo sagi arngut ki independen ya independen te himla macam ni telar pi ong ini benda syai kan ya lar pi ong ban ini trei akata sarkar sendrop ngipdiang andai ba pin ong ba sarkar ulum ngimdap bre Barnam khmat sarkari lum Oh. sagi kisah lum. hoi tak kan ngimdap bre namar balai ka kongres bagi KMC kimdai te kisah ulum tak jinglek jong ke parti jongi Syaka NPP bangkersyan ke NPP kalau mengelai lupa bahkan dia ke sarkar ke bantau dah kata ke kenhun kenom ai ya ke sarkar ke baskem nilai syai batang keno ke sekelah batang keno ke sekelam kum ke parti ke badan ke jigit kli nam ta ke khia ke shon jong ke jela him kwa ban i bahkan dan ke sarkar ke ba shipang kum ne shipang kum tai ngimban se ngapon kami nak tin ngimban se ihaban ya da ya gajela ban punyo ya sarkar ke baskem nam ta ke jingbit jingbiang jong gajela Kumang ong mana ke HSPDP ke dega parti ke belah rim tam ke jala. Dia hot ke kiu ka her. Ngai hatu ka jingmi jo kini ki seng rilum ki watmai rakta adu keno ya ke HSPDP nangta i bakiwe ki seng rilum tmai kimi ki jano bibon kebelang sian PDF pelajar lah klip lamano. hi da pikenya kata mo ki seng rulum ke banong kong ke dei APHLC da jing syabe yo ba hoping namar ba umpdiang ya ka substate haka snem khar kandai spa kandai labe no yu namar ukwa hi da ka jela ka bapura to labe no yu telah seng ke HSPDP te tangkat no katne ke APHLC ro kelaja tetapi kenmau keladon ke PDIC ke HPU bat ke HSPDP nah kenmau hosnam kendai po pra ne kendai po nyo exactly keladon kata kerja keren bania teli ke PDIC ke HPU bat kato katne kibru jong ka HSPDP telah pelong ya ka UDP ke bamenta. Tahdian nang to lami ka PDM. Ke parti ke belajab lada laingut ki meleh to por. Ani ke laja no. Nang ta lami ka khnam ke ba ke parti ka don te kuma kelom ta kim don ki nomi kman. La kalong ha po ing dor ba thau ain lan ha po diskonsil. Tananta kami ke PDF. Kepala mi ladon ki MDC ladon ki MLA. Hari kini klep lama no. Tanang to kami ke VPP. Kepala alam do ba Arden. But udai u presiden hi jong ka parti HSPDP. Bela resign ka parti HSPDP. But uthau no ya ke VPP. Te kajingmi jingrung jong parti kanom kta ya parti HSP dalil hiram. Marbi kano bentang ha bandan ya nongrim ke basyai. Hoi teng ha kasain parti ni kiu ni ha. Ya katang mla banlan. Andai ka parti hi ngangai skam banang ne syakmar hiru kibru kena sutu. Kumno ban kershan ya parti HSPDP. Te parti HSP kamdon ban ong ya kata jingmi jong kita kiseng thmai lane tijang jingja jong kita kiseng ngimdon ban ong kata ka syong haki ngimdon ro batukla andai ka parti kaya tre man lagasngi na ka por ban pentikna bakum ka jat ban ruhi ngide ban yo ya ka jingsngai ka papura halaga jong ka jela Ka ketem jong ka HSPDP ka dewe haki Tanya West mensua. Itu Tanya West menjudon bala ampen ki. Reminta le kadon stangka motarasian motion road.
pi ka HSPDP hi kam de ka kata boyong kata ka de tang tin keno pi kala job na jan che hil ro abun sin bun ngut ki amale ki bala job na parti sesupi da pi ong na po ribhoi ro bun ngut ki amale da pi ong na khasil ro kala bun ngut ki amale na wes khasil ro bun ngut ki amale kala job but umdai tangi amale de ki MDC ro kala job pana mosnam jongi ro ka sesupi kala job te kata ka jikno bang de tang na wesi kata kamlong ka baba kalong ka baba kla nomor ka HSP ka de ka recognize party hapo ka jela he mi khlia but kelada ni kisne mo ban shwa wana kar hil la job ya ka mele tong ni pai kan dia sa Mosen Ram ka constituency pin ya le ta hang thi ga de constituency ga ba ya kle lang gi garo gi garo trai kin bot ya ga seng rilum kasi jungi sene pi kata ngam la ban ong bot ni kin bot mar ban bot ka de ka man lai lo ju ki bri ngam ong bo mano ban bot ya no ban bot ya no ta ka de ka man lai lo ka de ka hok ka joki ban pandon kam ya ga banta ka joki ya no kin bot tengam la ban ong ya no kin bot ba ya no kin nom bot ki pa ba star fi kat ku ji snel jo fi hang thim ta Mosen Ram hak jinga nam ta jo fi kin ka don ga jing kermen bo fin poi sa thong pi ba ya le la dang im don ga jing kermen de ngam not hiru ban ya le tatang ka nga juong marobor nga don ya ka man siman trei nam tau pa ba ban nga ju trei hiru nam ta pa ba ta la dang am don ya ta man sim nga trai nga de ban sange ge le election dei habang yi ka dom ka thain ka don kam ngai ti la de ban ngai trei hiru na ka por ka por kam de tang belajan election para bomlong election ro haba ki pa ki wan ban kam ngam ju kentai ngam ju kentai ngam ju oh bakal ajang election ngam tre lane belajan election ngam jan ju pa ba em man ka por people yang ai steng mit people yang aman step ka bagi don kam ya ka bakal ban le ngong be hoi ya ka bom la ban le ngong be em ngam ju ong dog nem ta ka kentin ka bami na ai ka long be tang hoi ba dem ka bangala ngong hoi ka bom la ngong em pen bor yang ai ka tang ngong em ka bangam la ngam tong am dan than sibun ki jing kli ma ba star te nga ai fi ka por se kai gi ba pi kwan pun snel wen ka liang jo fi alor ka ni ka jing ya kun jo fi ki ni MDC Ika banga kwa ban punska ulang kan ya. Ka MDC ka de ka kam ka bakhia. But ham kwa ban ong ye kumba la se ka babon di la ju ong yang a. Bale pi me la shwa da ka MDC ka barit. De nga panshai pa ba. Na kran shai ba ka MDC ka de ka kam ka bakhia. Na ka ta daw hikis nem baro ka tang ngam nut ban ya MDC. Amar pi kabor sempang kayak rengkat bekerta. Nila ban start kot. Andai kabor sempang kayak pe. Tadai kata kadau ba hapor barang kamrit kerta ngamut. Nomor kumno kan sutu ya ki hima sima. Kumno ka kenkur hinka. Te kane kabor sutu kayak rengkat bekerta. Tena kalian jonga kane kenti ba mentah habang alik ban kan bas election. Ngong ka kamram ka jonga kalau ngalak pensel sepi ka MDC election ka di bagi hima sima ban ngalak keren hiru bagi don nruteli gi hima apo mosnam konstitusi ma padon lo jonga ai ka modern leadership ka non sulut leadership ka sinai leadership snei leadership ka mosnam simship bar ka malai somat simship kim padon gi hima ngalai keleng ong eki pe ladapi penjab yang aku MDC ngane tre rengkat pi kumbang laban himene ban penyo ono ela jongki ai kenapa kan suka sensyar kada habaladon ke jing produk ki kli no sensyar ki snong ki tau kinom la banyak light na kata